KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ha ka waini ki jingjia ka bas ngosi ka balanjia ha ka med jong ka shiphoterik ubna jemmang arazar arpo ar ha ka por khat wai baje min med ha ka ba ka wai ka kali bolero pickup ka badan registration number ML04B3857 kala lai tanra aya ka wai ka scooty ka badan registration number ML05S0953 bada ka ni ka jingjia unong nia jong ka scooty ula khlat hasan bad ka kanthei ka ba shonglang kala mensau But hagani ka jingjia la pankit no ya ka ba mensau Shillong Civil Hospital ban yo ya ka jing sumar. Laya thoru bakani kala jia dai na ka daw bakani ka kali bolero pick up kala rung na ka lenti ka bamdai ban ya ni ki benta jong ka Governor House but andala poi hi ki benta jong ka IGP Main Secretariat unongnya jong ka kali bolero ulalai tenra bet ya ka scooty ka bawan persha. Halor kani ka jingjia na kalyang jong ki pulet kidang penlong ya ka jing tokit bala ong shushu bahagani ka jingjia unongnya jong ka kali bolero pick up uru ulaman sao.